te hapdeng kata ka jing ya Lynti ka jing ka bangidang community ka babatam kum ka parti ka ba Shaniah Tylli Blei Blei unang yai Btin Lynti yangi Blei unang yalam yangi Blei unang yai don rakat ha ka jing ya Lynti ka jing rekan san ula weng no ya Wain git khot ubolong ka borba ka ketika man ka ketika diang ke bangilai telun nadu bangi sedang ya ka parti kadon hapdeng ka jing dum mau ka jing kadum jong ka jing Hynrei ngim dan dak wei pat kalat kalenti lai ban pai shau tau Blei ubangi community ban Shaniah hau baun pensyai pat yangi kumno banginya nang ni syakma kadai tanggata ka banga don bano kai ka ba ngi sungu yu Blei kalong ba Blei ling ba ka Voice of the People Party ula sei ya utau syakri hakarin yang rnyot member jong ka parliament leni MP mak ubaki pat ba kimpat mat yau ba kum utau no mi khman ubakila ban ye kando bakila ban ye keren dekat telefon bat bah baki phone yu lada kadai ka por ka ba imla ban keren ik phone ka lai ki kidi kita ki jingi shem ki jingi kanu ki ba pat ba usngo ba kani kadai ka bangi hun ngi khmiti bangi yo ek ba kum kita kinongelam ka Voice of the People Party kala persang ban sei ki ba kum kita boling ba ka jing kerkhu ka jong Blei ka jinglong ka ba sngoret ka jong harangkat ka nam ka ba bah le singala ban bu ha ka kten nong wei a man of humility with integrity pi ta kadon ka jinge pher mo hapring kawei pat kar kom jing nong ka basngurit ulong shida ka bamut ha ulong basngurit ka di ka jing nong sngurit ka jinglong ka wei na ki jinglong ki jung ki ba udon kam dei ka no ka ba u fake le se kum uta politician ulong natural kata ka humility kalong natural bat kata ka jinglong integrity ke ju kum brio bat kadi kata ka ba ngi sngo ka ba penong yi ki pat ba bakin sngo ba kadi ka jingdo ka ba khara na mar hakat tatli kisnem kampat ju khamdon ka khep bakin yamat yo riu shakri pat ba o ba ki pat ba ki shim ka kerdan ka ba lor Hynrei habang yi tre kam ngilong kum ki riu pat ba kadi kata ka ba penong pat ba bakin pangmet bat ulong ru ubatri sitom hakikam kum ba pilai tangkhen dia por kum MP Leula bodin yesi bonba kiskim ula shimmi ki mat ki bakta ya ka jai benriu hapo parliament bat kani ka penlong ya ki pai ba pakin isisha kan ba uta ubri ubangi je bandi bania sa ya ka jinge hapo parliament uda shim kya shisha uda bodin om tang hapo parliament riwat Shabar mo hapo constituency ulong ba smart banlit bantur seki jaka keleng-keleng habo don hapo kanong ba shlong te kidi kita ki jinglong ki ba si piong mo baki pat ba ndai tangi kana skol ka jai bendu ko yambrio ka jai bendu ko yambrio ka jai bendu kam khmit Lynti ka bukom kani bat ka don ka jing ta ka ba kraw pi haba Blei wai tang sipor bengin mat ya bokum ni unong elam ka khobor ka banga don banong nakam ta ka jai benriu bat kham tami ginong kashan ki be ja kalong ba ni shudon kam ban shu bradlut ban shu hun be bat shim ba kani kalong ka jimpania ka jong Blei ka ba yaman ta kum ki beriu ngim par su tho ka jingthmu ka ba Blei udon halendet jong kani ka jingja mangitip ba ka di bandon me ka jingthmu ko ma ong ipi mene ba kum president unong elam ngakli Blei me sha ba kani ka ja kum ni mla ban shu ngin shu hun ban pediang ya kani ka jingja wala ringi ong bakadi ka mon ka jong Blei Hynrei kadi bandon ka daw te ngin Shaniah Blei tat haru bakata ka por kan shai bang i ba pleng Blei udon ya kani ka jingthmu te yamantahi ngidon kam ban pen scamili ban pen elidi pat ban pai shu Blei ba un kershani ha ka bakum kani ka khep ka bangi da snow ka da ta shisha ya kar kom perkhat bat ya ka jingya Lynti ka jungi